Ban yo ya ki kubor bat ki jingtip pila ban subscribe ya ko follow the miles channel. Kat badang ya ki por ki sngi ki pajba harang kat ki seng sanhima sima kilapan kre na kabanta ka election MDC halaki jong ki buj ki budia ya ka ba kin sei perthaino enda kala dei ka por ban ai reng ne ban yu khunno ka seng voice of the people party kalapan kre bat kalapan miru ya ki kerteng jong ki kertong ki jong ka ban sa ai reng no hakne ka election MDC ka ban sawan. Uway na kikertong ya kabakaseng kala ibit bansay kalong uba Gresantos susngi uban sa aireng na kami mtadu nang ba constituency. Ki kato kani kijingtip balayo alum na uba Gresantos susngi kalong ba une orang ba uladon menta kumbalay po ars nem karta bat ubasyong basa hakasnong nong ba village kabaha papo ka West Chente Hills District. Une orang ba ula airo iya kajing syakri haki pabun kibanta kamtam haki imlang sa alang dakaba ulong kumu General Secretary jong kaseng Samla Parish Joy nado usnem arjar khat ar hado usnem arjar khat saw ulong ru u President jong kaseng Samla Parish Joy nado usnem arjar khat saw hado usnem arjar khat riu ulong ru kumu Vice President jong kaseng Samla Parish nongba nado usnem arjar khat riu hado usnem arjar khat pra ulong ru kumu President jong kaseng Samla Parish nongba nadu usnem arjar khatpra hadu usnem arjar pwe bat ulong ru u Public Secretary ka Indian Catholic Youth Movement nadu usnem arjar khatpra hadu usnem arjar arpwe une orang ba ulong ru kumu President jong kanong ba Youth Awakening Movement nadu usnem arjar khatpra hadu usnem arpar bat ulong ru u General Secretary ka Sengkur Susngi Meghalaya nadu usnem arjar arpwe hadu menta ulong ru u General Secretary ka Sengkur Susngi nong ba nadu usnem arjar arpwe hadu menta bat utrai ru kumu chairman jongka do anso multipurpose cooperative society nadu usnem arjar arpwe hadu menta utrai ru kumu entrepreneur in sales marketing and print hadu menta bat utrai ru kumu MD jongka CDGP business venture enterprise nadu usnem arjar khat khandai hadu menta ne orang ba ulong ru kumu nangelam haki benta ki ba pher bat ubadon ru ya kamensim le isnei ban ais na malagapor nakabenta ki toki pajba lane ki parado parasnam ki badon kam ban yarap ban ais nam haki por ki badon kam bat ulong ru ubakloi ban yarap yaki khna ki badung ki bakrdo une orang ba ula ban kren ya lightly ki jai kantin kata ka English Hindi bat khasi hakaktin English unang ban tho unang ban kren bat unang ban pule hakaktin Hindi unang ban pule bat kakasi pat kabadai ka native proficiency une orang ba unang yakni kantin baro lightly